Jingpule na kita peningkong Samuel kelandong ke arpu sau, kedkhotlai hadu arpu wei. Te ulapoi sya ki semblang harut lenti ha kabadon ke wei ke krem, bat usol le leit rut hangta. Te udabet bat ki briu jung u, kiladang, yeshong ha ki benta ki basyapo jong katahi ke krem. Ki briu udabet ki laong ha u, lapoi ke sngi ba utrai, ula ong ha pi, ben ngan ai ya unong shun jung pi, ha ka kti jung pi, bat pin le ya u kat pi iben. Kumta udabet ula yeng sor, bat ula otu ya ka kneng jong ka jan kup usol. Hadin kata udabet ula ba be ba ulit ot ya ka kneng jan kup usol. Ula ong ha ki briu jung u, to un om sha utrai bangan le kumni, yala ukenrat banse yala kakti persya yo namar badai ubala pensle jong utrai kumta udabed ula penjam yala kibriu taki ni ktien bat om sha bakin yale yo usol ulami nanta naka krem bat ula let la kalenti hadin nanta udabed ru ula yeng bat ulami nakata ka krem bat ula pertaya usol Kos im kenrat jonga, hamba usol ula kirtiang udabit, ula dem kakamat syakendo, bat ula ngu ladem. Nangta ula ong ha usol, balekin bapisngap ya ktien, jong kibriu ki baong, hapet udabit uthaw ban penyap ipi. Kumta, kumbaong ktien stad kiriu hendai, na kibasniu mi kajing sniu kakti jonga kan kner persya ipi menta kasngi pila yoi dalagi kmat kumno utrai ula ai ya phi ha kakti jonga ha katu ka krem dan kibala kentu yanga mat penyap ipi henry ngam shem kta kti ipi ngalaong ngan se yala kakti persya yo kenrat jonga namar ulong ubala pensle jong utrai. Hapet kukpa jonga, hapet ya ka kheneng jankup jong pi, ha kakti jonga. Habanga on ya ka kheneng jong ka barandi jong pi, klem the penyap ipi, pila pensnutu bat banyoi, ba dan jing baman, ne jing shat kala hakikti jonga. Ngam shim le sniu pi wat la pi thap sia ban shim ya ga jing im junga utrai un bishar deng junga bat chung pi ba un le hok hap deng junga bat chung pi henry ka kti junga kanam kner persha ipi to utrai un bishar na margata bat un rai hap deng junga bat chung pi to un pet hi ma u un yada yanga bat un plat yanga na ka kti jung pi haba udabin ula dap kren ya kini ktien ha usol ula ong dei kani ka sur jumpi ko david kun junga usol ula kren kham jam bad ula yam ula ong ha udabin phi kham hok ban yanga mar phila siu yanga da ka bha haba nga padde ngala siu yapi da ka basniu Philippine i menta kasngi kumno phirale bha yanga papim shem lepenyap yanga haba utrai ulabu yanga ha kikti jungpi lada ubriu ulab ya unong shun jungu hato un panlat suk jungu to namar kata utrai un ai bainong yipi da ka bha na ka benta kata ka ba phila le yanga menta kasngi menta ngate pa phin salong da shisha usim but Baya ka hima Israel en sa seng ha ka kti jumpi. Tos may namar kata hanga da utrai ba pin pendu ya kinong hiar pating junga bat ba pin pendam ya ka kerteng junga bat jong ka ying ka sem junga. Ka ktien jong utrai. Kasam san hui nyo ka khot iwe hadu lai san bat shipo. To isin yanga Blei to isan yanga naba kamin sim jonga kawanri ame ngan wanri ha ka serniu kitap nyang jome
hadu banda ja ki ergyong ka jingjan. Ngapirta ya Blei betan ngapirta ya Blei bahalo tam ya Blei ubaju pen urlong ya kasandur jong u yanga. Unpa na beneng but unpelat yanga unpenne ranya kito ki bathambor yanga. To Blei unpen I yala ka jingit subun jong u but unpendep yala ka kular. To pen I yala ka jingkraw halor ki beneng a Blei but yala ka burom baro shiperthai. Naba ka jingit jume ka kot hadu ki beneng ka jingbat jutang jume hadu kilo. Ka gospel kat kum umarkos ka landong ka balai kat khot khatlai hadu khat khendai. Dia ujisu ula kiusha ulom ban ula khot shala de ya kibriu ki umon. Bat kila wan shu ula thung khat arngot bakindup yadon lem bat u bat ba undup yo pha yaki bunyala. Ula ai boru haki ban be no ya ki suit kidai kilong ki khat arngot ba ula thung. U Simon ya uba ujisu ula khot Petrus u Jacob bat upara jung u Yohanes ki khun u Zebedi ya ki ba u Jisu ula khot Boanerges kabamut ki khun u Perthan u Andreas u Philip u Bartholomeus u Matthews u Thomas u Jacob u khun u Alphaeus u Thaddeus u Simon Cananius bat u Judas Iscariot u Nongshet kala. Ka gospel jong utrai.